Namarka jingkendo jing ki Village Employment Council VEC hakaban pentelun ki scheme na Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA lani ki scheme belashis pa sngi hamman kisnong nongkendong ki noelam na ki VEC beper na kisnong ki bahap asyala Bolaganj CNRD block kila tau do ka forum haka hendru tarik unailar arja arpusan banyakran ki tegi jing Ya kajing yalang hagabala tau ya kasela Bolaganj VEC forum la penlong hayeng dorbar snong ilaka site sopen bala wan bani benta daki chairman but secretary na palat hen nyopotli ki VEC. Hagajing yalang la jet yo ba yasok war komu chairman uba sumarsan malnyang vice chairman uba hospins imli secretary ka kong wan shimti jitem kum ka assistant secretary lem ki dekot ka executive committee but ki dekot ka forum. Uba yasok war ulaang baling ba ka forum an la ban pensngau ya ka jing kendu jing jong ki VEC sya ka sorkar bat benrap baka scheme belashis pa sngi ka day ka scheme ka bala penyo nong yaki nong kendong haka kam ka jam bat ki jing tay baharukom. Hendrai ka ba pensngau khiapat baka sorkar hadu menta kam pelat renti ya ka bai tiar sya ki VEC beper ka bala pendeko ban pentelun ya ki jing trai hakisnong. Ni dap ka jing snow kemen kebakrau hakawa baro kinong kitkam lagi bisi ki beper ki lapoi hakani ka sini ka bamenta nilayo ban pendem ya ka ka bangila ya kren haka apa bundai direk tekane ka sini ka bamenta ka sini ka bajom na ka benta ka jingtumu bajongi haka bangila yo ban form ya kani ka forum bajongi ka jingtumu jo kani ka forum ka ngomban Inla banyak kendung dia di department beper hakajing ada ibat kajing kajong ikut di nong yalam. Bat nakalian kajong apa banyak songu kebakrau paro kinong kitkam jong ki BSD ki beper ki bala ibet nengkong yang aban ngan tendrong ya kene kam kum usharman jom kene ka forum. Nidon hangne nan secretary ibais chairman ki executive member ki jongi bat ni kermen baleng ba kane ka sinjam ka jongi ngin yo ban pendep bat ban yakren ya ka ka jongi bat ni kermen ba leng ba jong fi ki nong thok kubor ki ba laru ban pen friang ya kane ka kubor sya keyboard kepada ipek hamtam sya ka state government ka jongi kanang ba kan yo snow bat sim kia lem haka jinya dei bat kani ka kam kumbangi la ong chakman maka jinya dei bat kani ka scheme lan ka jing tray GNREGA ka dei ka jing yo nong bat ka jing mentoy ya ki babun ki balang hamtam ka jinya dei bat ni ki nong kendong ka jugan jong kani ka scheme kala penkiu ya ki snong ki thau ki jongi bat kawan raru ya ka jing hu ka jing phieng ka jing itenan bat ka jing yo kam ka jing yo jam kinong snong ki jongi kam tam kuma ki ni por bat ki sni ki bamenta ka jing jenjar ha ka jing yo kam ki kun samla lengba jong kani ka scheme halak jong snong yo ban Jid ya kinong kitkam lane ki secretary ki badai ki kun samla ki ban yaram hakato kata bat ki jinya dai bat ki komiti ki baper kawai na ki matrekam ki bangi lapan krek kalong baik bangin pensau ya ki jinya dai bat ki material kata kadai gamat ka paningkong bat ka jinya dai bat ki wai bat ki sithi ki bangin sasomen ngin sayo ban syong ya ki isi ka jongi bat min sayo bat pintip habis dai bat kali kabaning kong hi ka jing kabangi ya kendu kum ki bisi ki bangang lalum na kapor kumbangin ya pai handit habis nem ajar wa kabangi la yalum nang kumne tang ba kabasosi kalong ba hakitu ki por ngim siam na perkat ban form ya kan ka forum ja kitu ki por ngiladon ya ka jing ya kendu lang kumno ban perkat ya ka jing pendon kam ya ka aps kabadai ka jing kam tam si kisnong ki jongi ki bamdon buat ya tawar haknya dai bat ki mobile internet
Uba Heron Karmi chairman jong VEC like kan sau ula benrap baga jing kendu jing ka dei bakim la ban yo yaki baitiar na ka benta ban siu ha ka ket ka ba na ka por sa ka por bat kmilenti baga forum kan ya kran sani bha halor kan ne bat ki bor ba dei pej Ngi mi ti nang ai kan ni don nang ni siong ni perkat nang ta ka jing ha jing miat jong ka dong jong ka than bor ka wei bang yo kan ni scheme kan ka jing ka bang siem na ka por sa ka por ka dei bang ni mi la ban yo ka bai tiar ka bai tar ka material ka bang yong ka bang siu aka kit ka ba aka kiet ka pet la dan ni mi yo ka bai material ki bai ba ki baterai ki cuti tang ka kendeu kita di bamla ban long tin hang ken long ikan di jam di bilog ya kas nang kata ini kita tam simen kita tam kinaron kita tam itu material relatif di bon ba jadi mangimi ada tadi kisnem tinggi saya persiapan warla penyaki nanti mangimi long jalang pada perkat nam takan Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.